Ka tnat Home Police jong ka sorkar jylla katkum ka jingai jingmut ka Civil Service Board ka la kynriah kam ïa ki heh pulit ha kaba u Mukesh Kumar Singh, IPS, RR 2003, Inspector General of Police, Law and Order, Shillong, u la shah pynkynriah bad shah thung kum u Inspector General of Police, Commandant General Civil Defence and Home Guards, Shillong. Katba ïa u Rituraj Ravi, uba dei Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District, la pynkynriah noh ïa u kum u Commandant ka 6th MLP Battalion, Umran. Katba ïa u Sylvester Nongtnger, IPS, na ka kam kaba u bat kum u Commandant ka 6th MLP Battalion, Umran, la pynkynriah bad wanrah biang ïa u kum u Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District. Ïa u Bah Herbert G Lyngdoh, IPS, Superintendent of Police, Anti-Infiltration Directorate, Shillong, la pynkynriah bad thung kum u Commandant ka 1st MLP Battalion, Mawïong, hadien ba la pynkynriah ïa u Pavan Swapnil Vasantrao, IPS, kum u SP ka North Garo Hills ha ka jaka u Abraham T Sangma, MPS, uba la shah pynkynriah kum u SP ka West Garo Hills ha ka jaka jong u Dr. Dara Aspa Ghosh, IPS. Katba u Bah Vivek Syiem, u Superintendent of Police, CID, Shillong, u la shah pynkynriah bad shah thung kum u Assistant Inspector General of Police, Law and Order, Shillong, ha ka jaka u N Subhash Singh, MPS, u ban shim kti kum u Superintendent of Police, R and PR, Shillong. Ïa u Bah Lakador Syiem, IPS, Commandant ka 4th MLP Battalion, Sohplan, la shah pynkynriah bad thung noh kum u Principal Police Training School, Umran, jong ka Mary G T Sangma, IPS, katba ïa ka Mary pat la thung kum ka Superintendent of Police, Anti-Infiltration Directorate. Ïa u Jerry F K Marak, IPS, Inspector General of Prisons, Shillong, la pynkynriah bad thung kum u Commandant ka 2nd MLP Battalion, Ghioragre, West Garo Hills, Tura, bad ïa u Bashan Borlang Laloo, MPS, la pynkynriah bad thung noh kum u Commandant SF 10, Shillong. Nalor kine ki kyrteng jong kine ki heh pulit, ki dang don ruh kiwei ki heh pulit kiba la shah pynkynriah kam. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.